Kini gede ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phir imeri nong ti walang. Kini gilong ki mat ki bakongsan jong ka khubor mata ka step. Umantri Rangbado kari Narendra Modi ula banjir ba sanpau na ka shispa na ki nong shong shnong kari ki de bene dan bentalang hakalanti ban shimmi ki rai ki bakongsan na ka benta kari. Yara Umantri Rangba ka jala konat ki sangma ya ka sarkar pedeng ba kala pendrung ya ka Women Reservation Bill ha ka Parliament. Pada ka weni ki rai ban sakan mau ha ka kitab history la ka kanhon menteri sarkar kala kubur ban kentup ya ka kten khasi bat karo kum ki official language jong ka jela ki khubor ki babnya Umantri Rangbado kari Narendra Modi ula banjur ba sanpau na kasi spa jong ki nongshong shnong kari ki debenya dan mentalang ha kalanti ban shimi ki rai ki bakongsan na ka benta kari uang baka nari shakti kala shimi ka benta trekam ka bakongsan ha ka jingte ya kalanti sya ka roi ka par bat menta ka longshi sya ka baka por ka badai hok ban ailat ya ki ha ka jaka ban ka ban penya ya ka senchar khadar Umudi ula kran ya kani ha ka por jinga tai halor ka bil pentamai ki kindon trekam kriti senshari ha ka sin ka bashis pa life huwe but halor ka jing pen bet ki we ki kindon an ha ki union territories ha ki yen bar lok sabha Umantri Rangbado ula ongro ba amdei bandan manu ban pentrekam da kerukom perkhat thame bat ban kampat ba ki le ekata nakamta ki kinthai ha kari Umantri Rangba ka jala konat ke sangma min kasni ula ai ka jingro ya ka sarkar pedeng ba kala pendung ya ka Women Reservation Bill ha ka Parliament lani ka jing bha kar pangi ki shuki na ka banta ki kinthai ha ka yeng darbar thawan u konat ke sangma u ong ba ka ni ka sen jam kan sa plelenti ban khampan bu ni ki nongelam kinthai ha ka sanhima ha ka jingkran jing shikilat pathai khubor Umantri Rangba ula ong bakatai ka bil ka dei ka jing angnur ka bala slamba ba ula yaro yu Umantri Rangbado kari ubala pen urlong ya ka ni ka jing angnur uang baka ni ka jing persangkan sa pen khlan joshu e ka jing shimanta jonki kinthai ban yakhun kum kinong mikhmat pat ba Umantri Rangba ka jela konat ke sangma ula penyat ka jing lang jongki officer Rangba na ka tanat food but civil supplies minhin ka sngi banyak kren halor ki jing thu trekam ban yo pen klan show ya ka rukom samar bam pat ba lani ka public distribution system PDS ka jing thu pen kelai ka rukom samar bam ka long banyak kat lang bat ka mission shi hajar sngi jong sarkar jela da ka ba penik jing mut khamba na ka mata ki jing bam bataimet bar ka jing ko jing khia Kapadeng jong kini kajing thumu trekam ka sarkar ka long da kajing persang ya ka Meghalaya Nutrition Kit Scheme. Hakani ka program la thmuan penyo ikijing bam ki bataimet na ka banta ki kinthai ki ba armet khnang bakin khai ki khilung ki ba khyakran. Ka sarkar ka dan ni ka jingmut ka bas khaman penbiang bam amtang bancuk kedang ka khpo henre ban ai ru shi ki pai ka jelari ki jing bam ki bataimet. Umantri Rangba ong ba kani ka jing persang jong sarkar ka pen i ka jingmut ka bas kem ban kenti shu ka kot ka khya ba ka jingbit jingbiang jong ki long kami bat ki khon ki ba ki kha Umantri Rangba ka jala konrat ke sangma minhin ka singi lopen bena ban ai jing krishan pisa san pau lak tingkan ka Chief Minister's Special Development Fund CMSDF ban penyim ya ka office rekam ka bathamai na ka benta ka sengki lang namar ka jing trekam jongka ha ka ban penek pensa ikriti dustur ki long shwa man shwa ya ka te ka jing pen bena la pen sngo ha ka jing lang bagi rekhot jong ka sengki lang ha ka baladon lang ru u sembut Menteri Rangba snya halang dhar Umantri Rangba ula ai ka jingro ya ka sengki lang ya ki jing bersang ba klem shong that jongka ban kenti bat ai jing dai kiri ti dustur bat kan yam tanrai jong u khasi penar u ai ka jing kit bok kit ruang ya ka sengki lang na ka benta ka jino senyang ka barat ba jongki ban pene pensa ya ka lariti kani gede ka khubor ka bawan chpi na ka Akashwani Shillong Kini gede ka Akashwani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor Haka waini ki rai ban sakan mau haka kitab history ka kanhon menteri nen ka singi ka kubur ban kentup ya ka kten khasi bat garo kum ki official language jong ka jela Umantri Rangba konrat ke sang mau ong bala pelat ya ka andam rap Meghalaya Official Languages Ordinance 2018 ka ba ai bor ban penen kam ka kten khasi bat garo kum ki official language ringkat ba ke English
Mentala la ban penen kami ka ktin khasi bat garo ha ka yeng darbar thawan ha ki examen ki ba pher ne ha ka tre ka ta sarkar. Usang maula pensyairu ba harilum khasi ki jai ktin ban penen kam ha ka tre ka ta kendai khasi bat English bat harilum garo kendai English bat garo. Katai ka rai bala shin da ka krishan ya ka jinge bet ha ka yen bar thawan ban kan thup ka tin khasi bat garo ha ka khnet ka ba phra jong kriti sin chari an sapan bot mentari ki kin don tre kam ki ba biang khnang ba kan dan ka jing thot ha ka tre ka ta ka ba man la ka sngi u mentri rong ba ulai thoru ba ha ka yen bar thawan ba thamai an sabo ya ka la tre kam ha ka ba kin nong mi khmat kin la ban kran ha ka tin trai la jong Lapelong ya ka Jal Gaurav Saman Arhajar Arpusan ha West Khasi Hill support jong ka Jal Jeevan Mission bani thu ya ka jing tibet tri kam ha ka jing kin show jong ki nong song shnong ha ka ka program ki bru sarkar ba ki trai shnong ki lekin do banya le ekmen lang na ka banta ka jing job ling ba ki jing persang ki ba pher ha ka ba sumar ba penne ki telong la ai buram kerpang ya ka shnong nong sopian ba ti saw ba ki le apdyang ya ka Jal Mahotsav Award Arhajar Arfun Rio na ka president jong ka India Haka juga puar gidan sah rutli ki wepat ki shnong ki bakan thup ka shnong maulangkhar dom ko asam nong spung saw telang bat selayau klen ki bala yo pdiang ya ki khusnam ha ka Kedan district na ka banta ka jing tibet trekam jungki ha ka papenan kam bat sumare ka kaladang ro ka jing ai buromi ki brio shimet ki bala yo ya ka jing sha ithu na ka banta ka jing persang barat ba jungki ha ka jing sumare ki telong kini ki long ipul dari swalang bat wei u nong tre master role Rocky Star sim ha ka jing ai jing kren jung chief engineer ka PHE ula banjir halor ka jing don kam man kin show ya ka bola ai dat jing maham bakal la bandan ke jing terkhong ha kalawai lada la ban sumar bha ya ki telong minta ha ka jing persang ka bandai ha ka sin ka bading kong ha Meghalaya ka National Cadet Corps ka lapan kre ban pelong ya ka adventure kam leadership camp ka ba ship host ngi hajan jawai da ka jing thmon penchulore ka kam nong lambar ka man sim yai sha ki samla NCC ling ba ki jing ai jing hi ki ba pher u Major General Anurag Vich u ba Deiru Additional Director jong ke NCC North Eastern Region ulai thu ba ka jing thmu ko bakong san ka ba penlong ya kini ka program kalong man kringi ki samla NCC da ki kom IG kai ki ba compare shabar yeng khnang bakin don ni ka man sim ba chenrang ha ka kam nongelam mara ka joka por ban tairu e ki jinglong ba bha ki kani ka program kalong kom shibinta na ki jing kai pentibet jong ke NCC ha ka ri bar ka wei ban pen khlani ka kan hon ling ba ki jing persang ki ba pher ka office rekam jong Deputy Commissioner East Janje Hills kalapan long ya jing kop airong dor haka khan riu tri uyayong haka kamra jing lang jong ka khriat hapo jong ka mat pedeng paint your district, inspire people, turn imagination into impact arhu prangut ki khna school but argut ki riu shimet ki lawani shimeta ha ka jing ko haka ba ki lapan dor ka jing airong jong ki ka ba thawi ka jing ko jing khia ka pulia puthi ka kolshor bat ka jing pen ko bor ka jing thmu ka bokong san haka ba penlong ya ka program kalong ban tiu ka jing tip jing so tho ki nong song snong bada ka joka por ban ai la lu ki khna ban pen pau por thai ya la ki jong ki sap ki phong na ka banta ka jing men toy ha ka la we ka bor punya district ka pen tip ba an sapen bana kham hadiye ni ki kirteng jong ki nong job ha ka te ka jing ya ko kan nyomot ki khna puli ki le apdiang ya ka jing pen ko buram ya ka bala penya da ka CSC Rose Academy ha office trekam jong ka Deputy Commissioner ha mau sawa minhin ka sngi na ka banta ka jing le bha jong ki ha ka Olympiad 6.0 online examination ki bala don lang ka program ko buram ki long ka DC kong Anita Kharpor kum ka kongsan rengkat bagi officer sarkar ki no hikai bat ki khna puli ka to gni ka khobor kala kot bakalawan shpi na ka Akashwani Shillong sa shipor ka ta khobor phrabaji inya so baka Delhi station na ka banta ka khobor ha ka tin Hindi ban penbut da ka khobor phareng ka por phra khatsan minin kani ka de ka Akashwani Shillong sobhaban amanta ki khobor na Delhi नमस्कार,